Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Sorkar ba polling do la pentip ba ka Jylla kala yo ikjing mentoy ha kalyang kijaka sumar da ka jingirap ka Sorkar Kmie da ka ba Tyngka hadu hnyo spa saupulai pon hnyo lai lak Tyngka bat ka Sorkar Jylla prapu ar pon rio sau lak Tyngka. Uniu Menteri Sorkar la pentip ba ka Jylla kan penhe ikijaka sumar PHC hapo ka Jylla da ka batung thamai ru ya san puwengut ki Kyntiew ki ban ai jingirap ha ki ikijaka sumar haringkat ka jing penhe ka bai buram na ka banta ki ba ai ka jing shakri shakite ikijaka sumar uba pol haba kren bekila pathai khubor banta ka sing kan rio tarik urisau arajar arpulai ulai thu bala Kyntiew 6000 arspa an ri pun ri ki aganwadi center na ki barit shaki bahe Hakajuk ko por la pentip bahagi ki jaka sumar an sadan uwei pa uwei nong tray but uwei ubayarap aman kawei pa kawei ka jaka sumar da ka Kyntiew ru ya ka tulap bai buram na ka lahjar sanspa shaka sahjar sanspa shibenai shu la pentip ru baka bai dawai la Kyntiew na ka nyo spa sanpau shaka 6000 sanspa Tyngka shisnem par ka bai tiar bai tar la Kyntiew na ka nyo hajar Tyngka shaka shipau hajar Tyngka na ka banta sansnem bat kiwe ya ka union minister in charge jong kene ka kam ke bede pada social welfare Smriti Irani kepala kepala long ba nai tam ta i lala man yo menta art ni ki ba kraw koi kelong ba la Kyntiew ya ke kedan jong kini ki 6000 aspa riu pundu tali ki anghanwadi sadas kata nak kedan jong ki mini center selain center ki barit syaki main center selain center ki bahaya siajar aspa andru perlu tali but kawai pekoi ke center kan don way i worker but i helper de i worker in your ketulop ke honorarium ke bangi la Kyntiew nakalai hajar sanspa shibenai syaka sau hajar sanspa shibenai ke appointment lene jing thung ki helper ke benwan thamai ke belong arajar aspa sanpau shibenai kum ka bai buram honorarium uniform ki ban poi shi hajar arset kinyo shi hajar shi snem ke do jo ko set ki dawai ya ki panggil la Kyntiew menta haborok ki center na new spa sanpau syaka khatsan spa Tyngka shi snem ki baitar la Kyntiew na new hajar syaka shibo hajar na benta san snem but ke additional cost ke jinglut ke pami tam na ta ke balong sa lai hajar Tyngka na benta san snem administrative expenses wede begitu penyak office nak si hajar syaka arajar sisnem ngintung thamaru san phowei ngut kilidi supervisor na pendak ini si hajar aspa ndrip center ke jinglut jingsap hangi ke long plus pa art undrio point lai pupra lang na kene ke jingbe Tyngka na Sorkar Kmie ke long kendai 4% kan poi new spa sau pulai point new sau lak the state share la ni ka jing ai bha jong ka Sorkar Jylla kalong prapu ar point riu sau lak ti nalo kata ngilayo ru ya ki center ki bathaman ki ba ngilaya kun porosi kata mentangi sultanat banong ba aspa riu teli ki center ki batmai kin minyo man sedang do Jylla ke jongi haki ki center kin don aspa andru pundriu ngut ki workers aspa andru pundriu ngut ki kemut kinong tray aspa andru pundriu pada ki helper lani kinong yarap di kini ki benta ki pakongsan jong ki project jong ki sanction but ba ka la betha ba ka state government kan shim ya ki senjam bantung ban ai training ya kini ki functionaries kinong tray ban penyo ya ki diar bagi jing don kamparo ban pentikna ba
kini ki center ki long operational ni ki stang menteri kam keluar kat bala